Shubor na kashlem jong unongsan hima. Kajingyay mi kijingja bat kajingsha apendik kinong yalam sinong lani ki patba haki benta jong ka khapot ka jalami galia bat ka Assam jong ka thain langpi kala penlong amtang yi kinong yalam hima bakin sngokhia henry kala penlong ru ki kinhon seng ban mi shakhmat ban penpau yi kajing sngo bitar bat kajing sngokhia ka bachor kani kala pauru ha ka khat sautrek ulber arajar arphulai ha ka ba ka FKJ GP West Khasi Hills hadin ka jingmi byang jong ka jingsha apendik ikinong yalam sinong ka thain langpi kabala jiaru ha gini ki khindiat sngi balala ha ka baki breu jong ka tanat forest ka Assam kala penlong ye ka FKJ GP bakan lej ban ye kendo yo DC ka West Khasi Hills ban kintu baudai ban shimkhia halor kani Uba Chandra Nong Dakhar, Presiden ke FKJ GP West Khasi Hills, ulaong ba ka seng ka penpau yu kajing sngokhia ka bajor, ha ka bayadai bat kajing yaimi kajing jia, halor kajing pendik jong ki breu ka Assam yi nong song snong kapo jong ka thain langpi. Bat day halor gani ka nong rim, ka lej ban yakendo yu Deputy Commissioner ka West Khasi Hills, ban kintu, ban shimkhia ha ka bayadai bat kitiki kenram, ki bayaimi ni kapor syakapor. Bat ulaya thoru ban kaliang jong DC, ulaya tho bolo shimkhia banyak keren bat ki Bor District ke Kamrup Assam. Ulo ongru bakat kum gajingyo i jong ke FKJ GP ke sarkar kamshim la buram ya kata ke status quo ke baladon gajingya te hapdeng ke Assam bat ke Meghalaya. Susola ongru baka FKJ GP kadawa ya ke sarkar MDA 2.0 ban penstet no ya ke jingye penbait put jong ke jela Meghalaya bat ke Assam namar la JUE ba ke sarkar Assam ka ju pen i bait da ka bor nado ki por menshwa kat baka sarkar Meghalaya la yoi baka dai tang kenong pet kai ya kaji sukhia hame dai bakne ki jing yai jia ki jing pendik jong ki officer jong ka Assam nani ki official jong ka sarkar Assam ya ki nong sung sunong jong ka border langpi area kabai sajia man nakapur syakapur ya bidai bakne i ba na kaliang jong ka sarkar Assam hi kam samla burom ni ka status quo kaba don kajing ya kunarane kajing ite pedeng jong ki ar ki chief minister ta jong ka Assam bat jong ka Meghalaya pri habidai begini ki jingja ki ba ki saja dang hakine ki khendiat sngi ka ba yi ki jingja ki ba penlong ne se ya ka jingle ri plau jong kini ki officer jong ka Assam jong teng ka pesudom pensuditar yangi kamtam ini kum ki nong yalam ki jong seng balang ki bopek ta ka bah kamiat jong pai ba abidai ba ki jingja ka bajia ya ki jingja ka bajia man kapur inti ha area langpi badai ka border ni le kendu le kran bat DC ula pentip abidai bat ki jingja ka jia ki kendiat sni wong bai wa simkhia nam ta kan ka kam bat usapha ya ke jingtho sa ka sau deputy commissioner jong ka Kamrup jong ka Assam kani ka wei ba ka sarkar Meghalaya ka batumai menta ka sarkar MDA 2 ni soban dawa ya kani ka sarkar ba kadai ban step no ya ka jingya penbait ya uput usam jong ka jela Meghalaya bat ka jela Assam namar ngi yu ba ka sarkar Assam hi ka jupen ibait da kibor nadu kipor menswa kat ba ka sarkar Meghalaya pan ni ba ka sudai bet tang kanong pekai te dadangi pai menta ka mut ni ba kalian jong ka sarkar jela Meghalaya menta ka batumai ro kalong ka basup lada ka simbat penbait no ya kene kam nakam tau kap nam tau put usam dan rela da kamla ayah kani isngau bakane ka sarkar ka sudai sa baik ka ba suap bakin jia biang gitu jingja kum bakila jia halangpi hakisnam ki balik mensua bat kunjuk ro ko ma mukro ka ba dang su jiasian hakine kisnam ki baladap ile kisi ki ba mentaro nakaliang jongka CM jongka Assam udang kamtrai ya katai ka jaka hamukro di kene kalong ka ai ka ba
ngim solak pedang but isngo ban ong boy kani ka sarkar isngo ban penrem ya kani ka sarkar ka ba like no isngo ban ong ba lada kani ka sarkar ka ba mentaru lada kamla ban penbet ya kani isngo ba kalong ka ai ka ba nyimla ban pedang isngo ban kentu ban dawa ya kena sarkar bahkan le state no mardor ban penbek ya kani kam isngo ba ini ki ai baro ki ba ki ja kuni isngo ba kadai ka jing le sting ka jing than sting jong ka sarkar MDA kabarim kabalayalam da u konrad sangma bat kadai na kani ka jing than sting jong kini ka sarkar ka ba saja kini ki ai ke bakini kam simlala ban te lakam kam simlala ban khangat ya kum kini ki jinja habedei bat kini ke sarkar Assam bat khamtam kini ke jingle jong ka sarkar jong kini ki briu jong ka Assam ki baki kini kini mobile so ban ong ba kini ya ka mobile ka personal property ka jong u badatu uni udkhar ulane man kit khli ya ka ai ka ba lada ka je ai sepang ka personal detail jong uni usoda ka bang i ka ba kerja ka ba tang u forest police jong ki Assam ula ban pendik ban berngem bersit kat ya usodar sinong jong itu ke area ka ba tham đây ka ba tham snow kalong ba ka jing le klau jung ki kalong habia dei bat ka jing kini ka jung ki wat ya ka mobile ka ba dei ka personal property ka private property ka bangi sutu ka ba ki lada kini kino ki brio ya ka mobile ke jongi suto ki don sibun ki ai ki jingdon kam to bat khamtam ki personal detail ka ba don kam simet jingdon kam ki bokher te kalong ka ai ka ba nim sola pedang ya kene ke jingle ki ban suban ram we dei